khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki khun ki hajar ka Raid Marwet hapoh ka jingïalam jong u Syiem ka Raid Marwet, u Paiem Ken Syiem, lem bad ki longsan mansan, ki lyngdoh, ki pator bad kiwei kiwei de, mynta ka sngi ka 19 tarik u Kyllalyngkot, ki la pyndep noh ïa ka knia ka khriam bad ka jingduwai phirat jong ka lehniam Sohjer kaba la pynlong ha Baridwar, Ri Bhoi District. Ha kane ka sngi la sakhi ruh da ka jingïadon ryngkat u Bah Nathaniel Thangkhiew, Basan Nongkseh ka Hima Mylliem, u Syiem ka Raid Marngar, u Paiem Richard Syiem, ki Myntri ka Hima Mylliem, ki longsan mansan, ki lyngdoh bad pator ka Raid Marwet, nalor kiwei kiwei de, ha ryngkat ki khun ki hajar ka Raid Marwet. Ha kane ka jinglehniam na ka liang u Syiem ka Raid Marwet, u Basan Nongkseh, bad Myntri ka Hima Mylliem, ki Myntri lem bad ki longsan mansan, ki lyngdoh, ki pator bad kiwei kiwei de ki nongkitkam ba ha khmat jong ka Raid Marwet, ki la shim ïa ka bynta ban nguh ban dem, ban knia ban khriam, bad ban lehniam lehrukom ïa U Blei Nongbuh Nongthaw, uba la kyrkhu kyrhai ïa ki ha une u snem ba la dep, bad ba un dang ïai kyrkhu ba kin im pahuh pahai ha ryngkat ka koit ka khiah ha une u snem uba thymmai baroh shi snem. Kum ka dak jong kane ka jinglehniam Sohjer, kita ki nongïalam ki la ai nguh ai dem ruh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw da ki jingbam bad ki soh nyngkong kiba ki la ïoh ban kheit ha une u snem ba la dep, ha ryngkat ka ïaid um tynrai, hashwa ba kin bam ïa lade ha une u snem baroh shi snem. Ai khublei ki khun ki hajar jong ka Raid Marwet bad ka Hima Mylliem, bad kumjuh ïa ki para raid jong ka Ri Bhoi baroh kawei. Te mynta sngi la dep ka jinglehniam Sohjer ka jong ngi. Te kum la buh ki long tang saiñ la ïa pyndep ïa kata. Te kaei ka long kaba iphuh iphieng kaba itynnad. Te tang kawei hi ba ka long ba ngi kane ka jingleh Sohjer jong ngi ka long man u snem. Te lyngba ka social media nga kwah ban ai jingmut ne ka jingkyrpad khyndiat ïa ka sorkar ban burom ka jong ngi. Te man ba ka jylla jong ngi ba khuid ngi bun ngi don kine ki jingleh niam jong ki festival. Te mut ka jingleh ïa kata ka niam lane kata ka festival jong kata ka pla jong ka raid bad ki paidbah kiba sah hangto, hapa kata ka pla jong ka hima. Te na ka sorkar ka pat barit, na ka barit ka sorkar na kaba lah. Te ba kan buh budget na bynta kine ki festival. Khnang ba kine ki sah kine ki riti dustur jong ngi. Hynrei kumta suki suki kine ki riti dustur jong ngi kin duh. Te ngi da ka jingsponsor katto katne ngut ngi lah ban leh kane ka niam jong ngi mynta ka sngi. Te kano eh mano hi kano eh un sponsor ki briew. Hadien kan u la bai kane mut ai. Te ba kin ngi kyrpad sha juh sha juh briew kano sien un ai phi. Te nga kyrpad ïa ka sorkar te lada ka lah te ha ki man ki festival kiba dep register. Shu buh ong ïa kino kino ba don kane ka jingleh niam. Jingleh niam ka Pomblang ka don, ka jingleh niam jong ngi ka Sojer ka don. Kiwei kiwei kiba pher pher ka festival jong ka Mangala ka don. Kum kito kiba la dep register, lane ki pat register ban register. Te ban buh budget ïa ki kan namar nang snem. Khnang ba kane ka riti ka dustur jong ngi kan neh kan sah. Kan im. Te kata dei jingkyrpad jong nga ïa ka sorkar ban buh budget jong ngi. Te hynrei kaei ka jinglyngba ka jingkhuid jong U Blei bad lyngba ka jingïarap jong phi ki paidbah jong ka raid baroh kawei. Te kane bad lyngba ka jingïarap jong ka Hima Mylliem. Te kane ka jingleh niam jong ngi ka la kut mynta ka sngi. Bad ka long kaba itynnad. Te nga ai khublei ïa phi baroh kawei, hapoh ki briew kiba sah hapoh ka jylla jong ngi ne kiba sah. Nga ai shuh ba suk ïa phi baroh kawei. Khublei shibun. Long sha kaei kaei kaba ngi sngewkmen shibun ba ngi ai, ngi la lah ban pyndep ïa kane ka nguh ka dem ka shad sajar jong ngi. Bad kane hi ka jingshad ka jingainguh aidem ka long ym dei tang na bynta ka jong ngi, dei na bynta jong ki khun ki hajar. Bad kumjuh ruh ki khun ki hajar kiba shong kylleng sawdong jong ka Ri Khasi bad khamtam jong ka Raid Marwet. Te mynta ka sngi ngi la lah ban pyndep ïa kane ka kñia ka khrem ha kaba ngi la lah ban ainguh ai ka dem ïa ki longshuwa manshuwa kiba la buh, kiba la seng ïa ngi kane ka raid, kiba ai ngi ka niam, kane ka niam ka rukom. Te ngi sngewkmen shikatdei ïa ba ngi mynta ka sngi kat u Syiem, ki longsan mansan jong ka Raid Marwet, ngi kiba san, ba san Nongkseh, ba san Nongmlong, kumjuh ruh ki myntri bad ki Syiem Raid na ka, ki myntri na ka Hima Mylliem, bad ki Syiem Raid na baroh kawei kane ka raid jong ka Them Ri Bhoi, ngi ïa don lang khrui hangne ba ngi la pyndem ïa kane ka nguh ka dem shisien shisnem. Te ki tiar kiba phi la i, ba phi la ïa sakhi mynta da ki la ka jong ki khmat phi la i ba ngi pyndonkam mynta ïa kine ki tiar ki tar jong ngi kiba kynthup naduh kaba ngi ong ki pharang. Mo, ki pharang ki dei kiba ngi pyndonkam, kito ki doh kiba ngi shet, ki don ki doh kiba ngi la ai kyntang khnang ba kan long ka juk ka nguh ka dem. Nalor kata ngi shet kaba kham long kham pher ba kumba lehse ha kane ka Ri Khasi jong ngi ngim kham ïoh. Hynrei tang shane shapoh ka Raid Marwet bad kiwei kiwei ki raid kiba don shane shapoh Bhoi ngi ai kita ki jhur kpu. Ba kane u jhur kpu u long ba ngin ai ïa ka nguh ka dem ïa kito ki longshuwa manshuwa jong ngi kiba la ai ngi ka ri ka bam ka dih. Te nalor kata ngi ai ka kiad, kiad dhar, ka kiad klong bad ka um na u luta ba ngi ong ka um luti, ka um guti. Kine ki dei kiei kiei kiba ngi pyndep ha ka kñia ka khrem kum la buh la seng kum u longshuwa manshuwa shisien shisnem. Na phi wan mynta ka sngi khamtam ki media, khublei basan ba wan bad u Syiem Raid Mawla, tang myntri ba wan lang, ngi longsan Syiem Raid ba ïa don lang na baroh. Pynïa baroh kiba wan sakhi mynta ka sngi. Kane ka jingleh niam jong ngi ka long kaba ngi ainguh aidem ïa ka mariang. Ynda la dep khrep ïa kaba ngi ainguh aidem ïa ki, ai jong longshuwa manshuwa. Te mynta ka sngi ka jingleh niam ka long kaba khuh haphiang, ka long kaba seisoh. Te kata ngi sngewnguh ïa U Blei. Te kata, te na ka liang ka Raid, Dorbar Raid Marwet, ngi ai khublei ïa ki baroh ki Hima Mylliem, ki basan ïa ka raid bad kiba wan para raid ba wan sakhi mynta ka sngi. Te bad ïa phi baroh, te sojer ba suk ïa phi baroh. Kylleng sawdong. Bad ki Khasi Jaiñtia. Khublei.